The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Bagi-wei. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak saupun rewlak. Just wow. Upayam Ainam manik CM ubalapan kesan ke Meghalaya High Court men ha ka khatwei trek unailar aja Alban Rio manchimti Biang ke khet ko CM ke hima milliam haba one shot Ophis trek kam ke hima hamau khar ha ka khat sau trek unailar aja Alban Rio ula Kyndit bet Lyngngoh ban lap ya upayam Alban Frederick CM ula dan ha kam ra trek kam dang ha kano Ophis ngi khat lai trek unailar aja Alban Rio upayam Ainam ula let on surok ai khublei bat thap met ya upayam Alban haba ula mi in Ophis kat tu kat ni po shaban wan ke hukum ne Meghalaya High Court ka hukum ka kedo ba ka Meghalaya High Court ka shimbi shari ka contempt petition do pa Ainam manik CM per sha yo ba Winston Tony Lyngngoh chief executive member bat ki pat halor ka jingmam ai jing tre lang bat ko hukum jong ka court ka bla batha bantung CM Biang yo pa Ainam ya kani ka contempt petition na ngap bi shara khmat u justice HS thank you ba no ya sa jong pa Ainam ul pintip ha ka court ya ka order ka bla thung CM Biang yo pa Ainam bat ka bla bret shero de ka right thung acting CM yo pa Alban loang ba pa Alban ummi na ka office tray kam bat ikishabi Ophis bat ka high court ka lakado ba ka order ha ka khatwei trek unailar aja Alban Rio ka shai ba ba lakado ba ka jingthung acting CM yo pa Alban ka lakut bat day show acting CM show ka court ka lapanjing pen shai bat maham bagi bam ai jing tray lang ken ngat ha ki contempt proceedings bat ken sha khot jubab hakmat ka yeng bishar ka court ka labu ban ngap bishar Biang ha ka khat new trek unailar aja Alban Rio Hakapor pa Ainam wanrung hakamra upayem usyong hakashuki bat yeng man khublei bat IT yakawei ka kwat ha upayem Ainam kam hadian pat upayem Ainam na marga jimam yu idak ba upayem Alban unmi kumtaw lami no yala dia beki menteri bat syong Biang hadar bar hall jong kate ka office kumbalong upayem Alban ya ubalakhen ba ulami dak basuk hakano aphai singi khatlai trik unailar aja Alban Rio penban laong ba ha ka khat sau trik unailar aja Alban Rio ula pen kesan ba umpat yo hukum na ke executive committee ka Khasi Hills Autonomous District Council ban ia ka kam kumu acting CM bat urang dan ba ha ka kamra hapreng gajing maham ka high court ka drama jing tan telai hapreng upayem Ainam bat upayem Alban ban yo asyong ha kamra trai kam kalanang he yo Habatin pej bahaki kishap ka sharp plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya